United Democratic Party President and Meghalaya Assembly Speaker Metbah Lyngdoh today, along with UDP leader Bindu M. Lanong, laid the foundation of new UDP office near Shillong College. So far, the regional party do not have a proper office, and the need was felt some time back. Also present on the occasion was Home Minister Lakamen Rumboy, apart from legislators and party functionaries. Ban pentulun yang kisalankan jongka parti. Hakaba nginra ya kalama jongka hamsa jerong hakipor bakisnem kimanangwan. Ngidon ruang ni ya ki media na kalian ke print bat elektronik kibalawan ban sakhi yangi hakane ke program ke berlengkot. Ngilayo ia kene ke benta jong kene ke jaka ke badon sipo hajar school fit AA hakaba laai cangi na kaliang jong revenue department nak benta ban sna ya ka party office ban ngiso ban ong ba kalong ke jingkurku yang ngi ka party bangiyo ya kena ke jaka hapdeng jong ke Shillong city nak benta ban penyeng ya ka haka ban pentulun ya ka jingtrekam jong ka party nak we ka po sa we ka po nadap da kajing dokumen hangani kasi ya kajing wan saki lang kajong pi ba kajing don kan kajong pi ka ba penlong yang ngigum ka parti ba ngimdei ban randir nrei bangin nyai sakmat ban pentikina ba ka parti UDP ka dei ban don kata kajing temu kajong ka ban ai ya kajing sakri ka bahatam naga benta ki pajba jong ka jela bro ka we